Kaseng HYC ba kaseng hito menta kasngi kakat saw terik ujiliu arhajar arpusau kilalek banbu iki jing ajing mut jengki hakmat ke expert committee kabalathung daka sarkar jilla ban bishar bniya biang ya state reservation policy hakate ke jinglet ajing mut jong baro arteli kiseng kilapen pau ya laki jong kimat ki bakis ngau ya hap kate ke jing panjing mut jong ka expert committee na kinong shnong ka jilla kan kut no la shai kasngi kakat san terik ujiliu arhajar arpusau Sesian ini kalian juga hitung ilawan sini ke sekretariat kini kapang juga reservation kamdai shoot batmai ini dengi lah ya karena kapor bang lah penduk bang lah top sarkar jika menengkong ingin shoot tayi pi hadin bang lah observe mah ya ketika jengthok dengi lah asyik ini kentian bang lah hadin bang observe bang lah iya bagi tu resolution number per aspa ar new kuwait sispa like pra dated Qatar January naspa new kuwait ke reservation policy hi ke specified bit tangai ka kam kejap te habi de berkai kani kumba pitip hi bat plai ka seng hito klami syakmat pentho sarkar perhatian bagala tho hadin baga sarkar kam ajubab ngila appeal hakut ta hadin bala intervene na ka kot te lengba kani ka shthi number 4 keba number PR AR Republik atau apply soko dated kendai kata haka baki respon no bag red petition number cispa apply kala clearly to principal but spirit reservation policy la extend hapo ki admission juga state government institution abi dapat ka higher and professional studies through conventional practice the hak suggestion ban ni aigne ba ke state reservation policy karban expand da ka pakenthuk je ka reservation haba ye dai bat kanika educational purposes ka pakenthuk ye ka higher and professional studies kata ka kom ka ba ar pat ban implement ye ka percentage yung ka reservation haba ye ki garo kasi berjentia bahkan dai na base haka jing punrio la ne based on population kata ka total percentage ka ba % kasi jentia bat garo ka balai hapo gini ki district but ki subdivisional level kaba combine kaba percentage kaba kani ka reservation ye kasi jentia garo ka dai proportion te kani contain preference kadai ban nakalang gujungi ngil I suggestion pa kani ka preference kadai ban pendam lane ini contain preference kadai ban penduk no permanently kenang ba baro khat kini ki kasi jentia garo kinyo lat ban thap hang kam hapo ka district ki jongki nomor baling I suggestion gumni nomor pilai hi kani ke jingkur du kam kerdu puja telada shu ai bitang specific ye gitu ki lokal komot hak jing sungu gujungi kamlong ko ha tekat kum ka juk ko ba ong ban pen kelai kita ke reservation na kaleng gujungi ye kata ngi ai ka suggestion but habe dei pat bat kane ka 10% ye kini ki unreserved general category kidi ben haben don ye kini ki artli criteria ko ba ngan pule re inten pareng ko ba candidate should be born in the state of Meghalaya ko ba ar kadai should have pursued academic studies in the state of Meghalaya for maximum of 5 years from the Anganwadi or preschool secondary level totaling 15 years as per the NEP katakan National Education Policy atau nakaliang jong ka seng HYC CEC mata kasing ngila yo wan bu ya kajing thol kat kum kajing kwa jong ka expert committee ba hindi ban man ai jingmut ki jongi bet ki ba ngi kwa ban ra iti ki jing pala apo ka reservation policy jong ka jela ka jongi kumbala penbana da sarkar ka ba thung ni expert committee ba kumjur ban shim ki jing ajingmut na ki gendhon ki ba fair te kum ko ni ki seng ki betre apo ka ni ka bri new trip irung dila sodai ban wanra ban ai lagi jong jengmut ban ka shong ka expert committee kai ka ba ka pande pa de kini jing ai jengmut ki jongi ya kani ka jing ai jengmut ka jongi lomba ki jing tho ngi la wanra ba khan artli ki benta ki ka bangi ngi sngo ba ki de ban wan pandon ka jing kala kani ka reservation policy kumba ka long benta ka badengkong nang syabdo na kaliang jong ka seng ngi la ban pau ha ka expert committee ba kumba ka long hi ka Meghalaya state reservation policy jong sedam khat khnai spa nyu ko a kawanra ya kajing ya kata sub classification ko pengiong kajing pia ya ki try muluk hakilai benta kawe ki pia yo khasi jentia kabaar yo garu ber kabalai ki other tribes kemut sakiwe pat ki riulum ki basyong basa ni kecela jongi
Ti kumba kalong himenta kani kementa ka baong banwan ra ya kata ka sub classification ha ki schedule tribe lan ha ki schedule caste kadon ka kies ka badang yat menta hang thia po Supreme Court ka badai na po Punjab ka Government of Punjab kawan ra ya koi ka act ka bawan ra ya kata ka sub classification ha kini ki schedule caste kumut ki phia ki schedule caste na lor bal adon schedule caste la stang ban phia ro ya ki Tia bedi begini benta kadon ka kies menta po Supreme Court hakaba ka judge ka 7 judges bench ka ban nyongut ki judge of Supreme Court kila ngap ya ki mamla kila shim ya kila pelong ya ke hearing ti kila reserve ri ka judgment ya ka bahadu menta ompat don kenu karai ka penmi nak kaliang jo Supreme Court ta ka beningkong du kai ka bangi ong ya ka expert committee golong baswa ba fin kta ya ka reservation policy jong ka jela ka bawan ra ya ka classification kumong ong menta ha jing sha bong schedule tribe kamut kan dei bitang schedule tribe kam dei ban ong ba schedule tribe khasi jantia schedule tribe garu la ne ada schedule tribe tingi ong ba shwa ba fin ai kanu kara banwan ra ya ka sub classification la ne ka classification jong tribe hidei ban apru ya ka ra jong Supreme Court na manadu banai ba ar ka Supreme Court kala reserve ya ka judgment ya ka bakala banwan no hagnu do kopor kai ka ba pelong ingi ban ong gumta ka haki atli kita lada ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban sub classify ya ki tribe kumut ban penyaper ya ki tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba kalong ba de ban wanra 100% ki wei pat ki jai ndrei lada pat ka Supreme Court ka ong ba ka sarkar kala ban wanra ya ka sub classification kumut ba fidang la ban divide ya ki tribe no fila ban divide ya ki tribe lan fila ban divide ya ki tribe lan fimla ban divide tribe ka jingdawa ka jongi kalong ba de ban dan ka combine reservation ya ki tribal ki badan apa ka chala jongi bat kat kum ka jingkhain ga jongi lada 100% ya ong bangin ayo khasi jantia 100% yo garu but lai percent yo other tribes ka jingdawa ka jongi ka longba ka total reservation lane ka combine reservation jong ki tribe ki badan ha kani ka chala ka jongi ka de bandai khandai pulai percent but khandai pulai percent ya ki total ya ki tribe schedule tribe 8% ya ki SC but 100% pat kandai ka reserve ya ki unreserved category kata ka jingdawa ka beningkong ya ka bana kaliang jong seng ngilabu lan ngila ajing mut haka expert committee but hak baidei pat ka district level post ngilai i bah ka reservation policy kumba kalong menta ki ong bah ka district level post ka combined reservation ka di bandai 10% ya ki hapo khasi jantia hills 10% ya ki khasi jantia hapo garu hills 10% ya ki garu lada omdan ba apply khasi hapo garu bat shaniru lada omdan ba apply garu ko khasi hills re ka jing mut ka jing ong jong i ba hangni kalong ba pi lada ngilai yo lada ka Supreme Court ka ong ba Fimla ban classify, ban sub classify. Kemudian fimla ban pihak iki tribal community haka jelas. Kemudian kejeng dawa ke jongi kede bandan kendai pulai persen ka combined reservation. Teh haka jaka berapa persen? Mentala haki district level posuk kede banwan kendai pulai persen, 8% UST, but 100% kendai yaki unreserved category. Kata kerika baat. Di kabalai ke kejeng dawa ke jongi, lani kejeng ai jingmut ke jongi haka yang jong seng kalong ba pinapit ya kani reservation policy ke badan mentah. Ki ong 100% u khasi jantia 100% u garu 100% ada tribes and 100% ya u unreserved category but hakani ka 100% jong u ada schedule tribe lakan thop lang ru ya u schedule caste ka ong 100% for other schedule tribes and schedule caste of the state of Meghalaya kumut ba ya ki schedule caste ru lakan thop lang hakani ka 100% te kani ka jingle lani ka jingbu jong ka reservation policy kumba kalong mentaban kan thop lang u schedule caste but other schedule tribes kalong ke ka ba ngimso ya ha ladai ban pihak no shaki arbanta kaumut balai persen undai other schedule tribes jong ka jela ka jongi but 8% undai bandai jong ka schedule caste kata ka jing ai jingmut ka jongi habai dei bat ka 5% ka ba ay ki ada schedule tribe di sya kari kata kalong ba lada fipet ya ka reservation policy kumba kalong menta ka dei tang ka resolution kampat dei ka an ka jing ai jingmut ka jongi ka expert committee kalong ba ka expert committee ka dei ban recommend sa sarkar bakam dei ban syu pelong sa tang kata resolution sa sarkar Dela da ka kwa banwan ra ya ka policy ka batmai lane kata ka job reservation policy kadai banwan ra da ka an kaumut baya kata ka an di banwan ra apu ing dor bar thau an but ai ba ka ing dor bar thau an kan kren
kan ya beliau jengmut bat kan pas dak an kenang bakan kam klan nama kum bakalong mentahi kadang datang ka resolution lane kata ka office office memorandum jongka department lane jongka sarkar kam klan kum bakalong ka an te kata ka we na ki jingkwa jongi ya kan expert committee bakan le but kani kawai ka ba khandai ka jing ajing mut jong ka seng kalong ba kamya hap ajing sha ba ka reservation policy ndre ke ka bangi yo i kalong ba kani ka reservation policy ka jongi kala shukle jaktung sha ba pala job reservation ya ki kamru da kani ka reservation let have admission ha ki school la ne ki jaka ban puli kham tam e ki higher study su pandon kambe da kani ka job reservation te artli ki jing ajing mut ki bangi la ya ka sarkar kalong ba ha ka bai dei ba ki pus nong hikai namar kumba kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar kali ki school ki ba sarkar kalong trial ni ka penyak daladi kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki ba sarkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging sngo ba ki don ki wi ki jela jong ka negeri ke jongi la da fipet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kan don la ka jong ka teacher cadre ba ki on kamut ka cadre jong ki no hikai tingi rungi kwa ba ka sarkar jela ka jongi Mdei ban pendon kam da kani ka job reservation policy jong ka jalan rega de ban wanra da ka an ka balong betik na bentak ka kam thong no ikai ba la da wanra ya kani ka an kumangi laong mene kandai fulai persen ka di bendai ka combined reservation jong ki ST R% jong ki SC bat kumju 100% jong ki unreserved bat ha ka bay deiru bat ka jing I admission haki school haki colleges bakumju ha khamtam be ki balik puli shabar jong ka jala hapok ka government quota ngi i ba ka sarkar jala ka bandon kambe da kani ka job reservation policy ndre hai ru ka job reservation policy ka khlem kren ban ong ba ban yo admission lane balik puli ya ki jing puli ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy tengi ngi smo ba ngin ajing mot ya ka expert committee ba ka dei ban ong ya ka sarkar ban ajing bot ya ka sarkar bala dei ban wanra no da ka an ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata ka an on la ban wanra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki beli puli shabar ki khamtam ya da ki government quota kalong menta ka pulila pulilenti ru ya ki ST khamtam ya ki bedai na ka wi ka jala ban wan shim ya ka reservation jong ki ST ki bedan ha kani ka jala ka jongi tengi ngisno banda ngi ajing mot ya ka expert committee ba ya kata ka kendon kabasya UST na kawi ke jela ko makalong menta ha kisnam ki blawan la defipet reservation policy ko ong ba mo ki garu ki basa ha ki we ki jela ki betip ya ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani ke jela ka jongi la ki perlok garu ki jongi na pok garu hills kim la ban thep la ni kim long qualify la sya yu bri na baru bo unwan ban thep la ne ban yo ya ka post jong tu perlok garu jongi ki beden pok garu hills tingi sngo ba kani ka condition la ne ka provision kam dei bendan ha ka reservation policy ko thamai ba na kata kadang wi ong ba ya kani ka basya ya ki bri ki bana ba ki ST wat lalong khasiru la dau khasi jongi de ST ubashong chapo Assam ubashong chapo Manipur umla banwan claim ba ban yo ya ka hok jong khasi la ne ST ubade na kani ka jala ka jongi tinging semua bakum kata kendon undai bandon hak reservation policy ti kita kini gijing ajing mut jong seng ki khat artli gijing ajing mut jong seng hak expert committee hak regi ski